Kublai perlog ipi baro barwan syak nang channel kumta pe yak nang video hado kabakut ngani tu ipi katokan ne ke la da phis ngau tanat ta sa bhalai pat share yak nang video ha nang video phila ban yo I yak katokan ne ki khna kan the ki ba ya le kai ki ba ya shrut bat ya kran jaklia haden ba phila de pe dep snap yak nang video phin kno ya no nag banta kane ki kmi ki khpa jong ki ne ya kine ki khna kan the baro ki kmi ki kwa ba ki khun jong ki ken sha pan sneu kum ne uwe pa uwe ka kmi ukpa ki ai jing pan he pan san ka ba bha ye la ki khun ka de ka jing pakla jong kine ki khna kan the kim de ban pan pau par the ya kane baro da ka ba shna video kum ne ladpi haban le ya kine baro te ke ka jing don kam ban shna video dakaba phi shna yagine ki video phidi yala ga jong ka burom bat phi thau yaga dur ka basniu yala de akmat ka prathe manta ka sngi langba ga na video nga kwa ban ong yagi to ki khana kan thei ba dakaba phi shna video bat le yagne baro phidi yala ga jong ka jinglong bat yaga jing burom jong ki kmi ki pa jong phi dakaba phi le kumne phimdi tang yala de Nrei wat yaga jai ban reu khasi jongi shaka parthe sngi shaka sngi kum kine ki video kila nang viral ha ki ransan social media khamtam ki riu jonga jai ban reu khasi jongi kila sdang ban le ya ki kam jaklia bha ha kine ki sngi ngam shim lawan hangne manta ga sngi man a jing mol Nrei nga kwa ba phin nang ban burom yalade ladapi burom yalade kaperthe kan burom yaphi bat kikmi kikpa jong phi kin burom ladapi le yagi kam sniu kan kta sniu yagi kmi kikpa jong phiru tang kwe ka jimbakla jong kine khna kan the hangne kalong kaba kine ki khna kan the gela shna video bar kela share yagi kin ten jong ki haki ransan social media kine ki khna kan the kim de ban le ya kane dakaba le kumne ki la di no yala ka burom bat kim don burom shu hakmat ka prathe tang ban prakhat katno kikmi kikpa jongki ken sngau si anda ki la yo I ya ka ne ka video jongki khun jongki mangaru men jon sakol ka ping me angkom na baka tes ka dafi alas ngap manon tu bakal inga men dafi ho ong ade balai hang tus peni hanang ampa bani shun magadon masjid sana kata dafi ka ang kami chura yang kadafi ka ang kami chura yang hanang ka bela yu kata bade ba peni kertengali la pentelan stage tu batu ka phone